Hapdeng ka jingïakhih shong shah thngan kaba khlem buh por da u Bah HB Nonglang, Chairman ka Green Tech Foundation, ban pynbor ïa ka sorkar jylla ban pynduh noh ïa ka jingthmu ban shna ïa ka jingtei ha Dewlynnong Lumpongdeng, kaba la ïaid mynta la san sngi, la lah ban sakhi ïa ka jingwan jong kiba bun ki kynhun kiba la ai ka jingkyrshan ïa utei u nongïalam. Ha ka jingwad bniah halor ka jinglong jingman ka Dewlynnong Lumpongdeng, na ka liang u Shillong Mail u la ïoh ban ïakren bad uwei na ki riew rangbah uba la ithuh kyrteng kum u Bah Michael Syiem, dkhot ka Maitshaphrang Tourism Promotion Group, uba la pynïaid ïa ka boat house ha katei ka Dewlynnong mynta la bun bun snem. Ha ka jingïakren bad u Bah Michael u la pynpaw ka jingbynñiaw halor ka jingthmu jong ka sorkar jylla ban shna ïa ki five star hotel, ki resort nalor kiwei kiwei. U la pynpaw ba ka group ka la peit la khmih ïa ka Lumpongdeng mynta la kumba 27 snem ei ei, da kaba kdew ba ki don bun jait ki mrad kiba im ha katei ka Dewlynnong bad ka jingshah ot ki dieng kaba dang shu jia dang shen ka long kaei kaei kaba sngewsih. Na ka liang jong ngi, ngi pynïaid ïa katei ka Lumpongdeng 27 snem ngi pynïaid ïa katei. Ba tu ka Maitshaphrang Tourism Promotion Group. Ngi mynshuwa, shuwa ba ngin ïa shimti ma ngi, ha por ba ka hiar ka um, te na shata sha shiliang kumne tu ka lait ban rung shane sha Lumpongdeng. Te shi don ki kali ki briew ki wan pom dieng. Shi wan tu ki four wheel. Te naduh ba ngi shimti ma ngi pat, long ngim shah shuh te ban pom dieng. Ngi leh katba lah ban pynsan pynheh ki dieng. Nalor tang ba ngi thung ki dieng, ngi thung ki dieng soh ruh hangtu. Ki dieng soh Tumkhor, ki dieng soh Phan, kiba bun jait ki dieng ruh ngi thung tu. Nalor ba ki la don lypa ruh ngi leh ban pynheh ban pynsan ïa ki. Te hynrei ha kine ki sngi pat ngi i ba tu jingkhih jong ka Green Tech, namar tu ngi i ba ki pom ki dieng ba ki long. Ngi sngewsih mo, namar ba ngi kren ïa pyrthei ki khot ka global warming mo. Te ngi la i bynta la jong ngi ïaleh hi ban contribute mo, ba katei ka Dewlynnong, dei tang katei ka Dewlynnong hangtei hapoh Pung Umiam mo. Te nalor ba katei ka, namar ba ki la bun ki dieng ba la san la heh hangtu. Ka dei ruh ka nesting site jong kine ki khlieng, eagles. Ba bun jait ki khlieng hangtei halor jong tu Lumpongdeng ki wan ban thaw skum tu. Te nalor ba ka la kham rben ka khlaw ruh, ka dei ruh ka jaka sah jong kine ki kyrbai, kyrbai. Kyrbai kiba bam kine ki kruiñ, ki termites mo. Te katu ka dei ka jaka jong kitu ki sah ki khlieng, sah ki kyrbai. Te shi wan ruh kitu ki khot ki migratory ducks mo. Ki ducks ki wan her napoh Siberia. Shi wan tu naduh bnai October, November haduh bnai March, April, nangtu pat ki sa leit phai biang. Te kine tu jaka ne, kine ki mrad ki sngewtynnat ha ban wan tu namar ba dei ka rben ka khlaw. Te ngi sngewsih kein ba mynta pat ïohi mo, ki pom ki dieng haduh ba ki dieng ki la san la heh suda. Te long ki ba sngewsih ïa ngi ba pyrshang ban promote, ym dei tang ka tourism, bad ka ecology jong ka jaka ruh. Ïa por ngi sdang ban thung ïa ki dieng u 2002. Ha tu por ngi dang shu shimti ïa kane ka, ïa ka Lumpongdeng, shim lease napoh ka MECB ha tu por. Te ngi dang pyrkhat ngi ong ba ngin leh kumno ban promote ïa kane ka Dewlynnong. Te kawei na ki project jong ngi ka dei katu, kane ka project ban thung dieng, kaba ngi shim na ka Ri Israel mo. Ri Israel ka don kane ka concept ka ong Forest of Remembrance. Thung dieng namar ino ino i briew ba phi kwah pynkynmaw. Ki dei ba ïing ba sem, ki kmie ki kpa. Te ngi sdang ïa kane ka project kan. Te ha tu por ki don kumba baroh kiba wan ki don ruh 18 ne 20 ngut na kiba la wan thung dieng. Nga tharai ki briew kiba la leit shatu te ki i hi ki dieng ki la san, ki la san, san heh. U la ong ruh ba ka kynhun jong u ka shim wai na ka bynta 10 snem, bad hadien ba la kut ka por ka sorkar ka la pynhiar sha ka 5 snem, nangta pat sha ka 1 snem, hashwa ba kin pynduh noh ïa ka. Ïa por ngi sdang nyngkong ban shim lease ngi ïoh 10 snem. Te hadien katu na kut 10 snem pat ki ai sa 5 snem. Te hadien 5 snem pat ki ai 1 snem, 1 snem. Te ngi thoh kein sha ka sorkar, sha ka MECB mo, MECL. Sngewbha ban extend ïa kane ka lease mo. Mar 1 snem te long ngi ban invest ruh ngim nud. Mar ngi la mad hapoh pool kumno ngi shah kyndang nangtu. Te lada ngi ïoh 1 snem, 1 snem te ngim lah te ban pynbha shuh shuh, ban wanrah ki jingitynnad na katu jaka. Te hynrei haduh ba kut hi, haduh ba kin da weng ïa ngi, shu ai beit 1 snem, 1 snem to. Ngi te ngi sngewsih mo namar balei ba lada ki ai hi ngi ki trai shnong ngin leit shano. Bad nalor kata ka government ka la ïohi ka jingtrei jong ngi. Jingtrei jong ngi ka long ban promote beit. Promote ïa ka state la jong ha ka liang ka tourism, ha ka liang ka ecology, ha ka liang ka bun ki bynta mo. Te hynrei ïa kiwei kiwei kiba nabar pat long ka ai haduh 60 snem phi ka long phi kaba sngewsih mo. Namar phi kane ka jing, nalor ba ngi thung dieng ngi trai ngi buh ruh ki houseboat. Bad ha por ba ngi buh ngi houseboat nga trai ka dei tang kane ka houseboat ha North East baroh kawei. Brand ba shna houseboat. Mar lait na Kashmir bad Kerala, hapoh Shillong dei tang kane kawei kaba don ka houseboat. Te nalor ba ki briew ki sngewtynnat ban wan kai, wan ring film, ki wan ring hangto hapoh Dewlynnong, ki film kiba bun jait ki wan ring to. Te ka India Today ruh, dang ha u snem 2023 mat. Ka ong ba ka Lumpongdeng ryngkat bad houseboat ka long one of the most exotic tourist spots in the Northeast. Te ngi la promote ïa kata ka Lumpongdeng dei haduh kata, ba kan poi haduh kata ka kyrdan. Te hynrei jaka ba ka sorkar kan ïohi kine jingtrei jong ngi, kan nang ïarap shuh shuh, nang ai mynsiem ïa ngi, kan nang ai ka lease ba kham jrong, ba kan, ba ki pynkut noh sngewbha ba ki ban shna kat ka Taj Hotel nte te nga sngew, ym sngew ïahap hi, namar balei ba nga trai hangtu hapoh dam hi baroh kawei sawdong sawkun jong ka dam, mynta la mih bun ki hotel, ki homestay, ki wei mo. Ka dei tang tu Dewlynnong te ba dang don dieng, ba dang bun dieng. Te sien ba shna ka Taj Hotel ka mut ba bun hi ki dieng ki siej kin pom lut hi tu. Sa kin wanrah sa ki bun, kan bun ka ïa mo. So, ha nga hi shimet te ngam sngew ban ïahap hein. Long ba kan don hapoh Lumpongdeng kat ka Taj Hotel. Nga sngew hi ba dei ban ïeh ïa ka Lumpongdeng kumba ka long. Thung dieng shuh shuh, ai ba kan long man kawei ka botanical garden lane kan dei ka, kumta mo, ka jaka ba ki briew lah ban ïa wan kai, wan ïaid kai, ba kin bun ki dieng ki siej ki. Nga te nga shimet hi ngam sngew ïahap hi ba kan don ka Taj Hotel hangtei hapoh Lumpongdeng. Ha kawei ka liang u Bah Michael u la ong ba ka sorkar jylla ka dei ban ïeh ïa ka Lumpongdeng kumba ka long mynta bad ha ka jaka ban shna ïa ki hotel ka dei ban kyntiew ïa ki homestay ban myntoi ki nongshong shnong. Phi ki bynta kiba trai shnong um pat lah ban leh. Te to ka biang hi lada ka sorkar ka wanrah kum ki five star kum ki Marriott kine kitai ba ki briew local kim pat lah ban shna ne. Hynrei hap peit ruh kan ha ka jaka ka long kumno mo, ba kin shna kine bynta. Bad ha kajuh ka por ruh nga sngew ka government ka dei kham promote shuh shuh kine ki homestay ki trai shnong. Shna ki ban promote ïa ki project ba ki trai shnong ki lah ban shna te. Hooid kum kine five star, te donkam ki international conference, donkam hi kine mo, ngam ong bym donkam. Hynrei hap peit kein ki jaka hei phin shna bad ha kajuh ka por ruh ba kin ym ïatyngkhuh te bad kine ki ki jingshna ki hotel, ki homestay, ki cottage jong ki briew kiba tei hi ki briew jong ngi. Nangta te nga i ba ka Green Tech Foundation ki la shim ïa ka sienjam. Sum ka dei kaba dei ka ki leh ma ki. Te hynrei ki pat ruh ki dei ban buh jingmut lypa ba kumba ki thmu ba kan dei ban long kumtu, ka dei ban long kumtu kan. Dei ban ïa mo ban divert noh shuh shuh ka kam pyrkhat atin na bud long. Ai, ba sorkar ka dei ban appreciate kan ïa ka jingkwah jong ki briew jong ngi ban ïada te ka mariang. Ka government ruh ka la ïohi namar ka jingtrei jong ngi mo, namar ngi trei. Mynta ym dei tang hapoh ka ïing Lumpongdeng, wat ka Krynlyn ruh, Krynlyn swimming pool mo. Mynshuwa Krynlyn swimming pool ka dei tang ka jaka dih kiad, dih khalai, kaba ym don jingmih ka sorkar. Nalor ka dei ka the only swimming pool in Meghalaya ba shna naduh por phareng. Hynrei ka sorkar hi ka i ba ym don jingmih ka ai sha ngi. Te hynrei ngi la shna, ngi la promote bad ngi mo pynlong popular ïa ka swimming haduh ba na poi mynta ba baroh baroh ki shna swimming pool. Te jaka ba nang promote ngi ha ki por ba la kiew bha ka Krynlyn swimming pool ki knieh noh na ngi. Te kumjuh ruh ïa ka Lumpongdeng ruh. Ki la ïohi jingtrei jong ngi, ki la ïohi khubor kiba mih ha India Today shaphang ka jinglong jingman jong ka Lumpongdeng. Jaka ba nang promote shuh shuh mo, pynkheiñ man noh ïa ka li, ki knieh man ïa ngi. Te long nga sngew ka government ka dei ban change te ka rukom pyrkhat. Hap peit kein kino ki briew kiba shang ban promote ïa ka jong ka state. Oh, ki nang ïarap, ki nang kyrshan, ki nang ai ka lease kham jrong kan. Te hynrei ka jingleh man jong ki ïa ki briew kum ïa ngi kiba pyrshang ban leh bha ïa ka state jong long. Kam dei kein ka policy kaba bha kaba dei. Namar ba kumba ong mynne, na ka 10 snem u ai 5 snem, na 5 snem u ai 1 snem, 1 snem, 1 snem te phin ai ïano ïano 1 snem ruh ym don te ba lut ban invest ban pynbha shuh shuh. Namar ba dei 1 snem kumno no por ka government kan knieh noh te ngim lah ban pynmih ïa kato ka jingpynlut jong ngi. Te nga sngew kata ka government ka dei ban peit kino ki briew. Namar kumba ngi tip baroh baroh hi ne. Namar ka shu don kato jingong em ba the government has no business to do business. Ne. Namar ba bun hi i project jong government ki flop te wat ni Orchid mynta ba don hapoh dam ruh. Kato ruh phin da peit hi ka RTI kumba ngi la leh i mynshuwa kam da don jingmih te. Hynrei ka dei ka jaka kaba seisoh ba ki bun ki briew ki wan kai te Orchid ha dam ne. Hynrei phin leit tang ka service kane katai ruh ka long kiba bun ha ki jingduna te. Hynrei namar balei ba ka pynïaid sorkar. Kum ki motor boat hangtei ruh mo. Phin peit hangtei ki motor boat hangtei ha dam em. Phin ong ki graveyard of motor boats hangtei. Phin da leit naduh i shipor ba la motor boat jong sorkar kiba neh tang 1 snem duh trai. Tang tang kano ki la kylla pynlup. Hynrei shu thied shu thied motor boat namar balei ka pynïaid sorkar. Kane pynïaid sorkar te bun tu briew ba trei hangtu, ka mar sorkar lada ka ïaid ruh ïoh tulop, lada kam ïaid ruh ïoh tulop. Te kim salia te. Te dei kane ba ki sa ong kein ba kum ong ne ba the government has no business to do business. Ai ka business ba kin leh ki private. Ba bun te mynta jait briew jong ngi ba la lah ban leh. Peit tang tu ka i hotel kiba mih sha ri kynjai shi stai ki briew jong ngi kitu ki lah ban leh kitu. Te lada ki briew jong ngi ki dang lah ban leh te sorkar ka dei ban shu shna, promote, ai noh ki briew jong ngi ba kin shna, kin pynïaid jong ki. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki mar bam ba don ka shap Plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.